Ka jingpule na ka kitab ujovel kalenong kapalay, kadukod kat ar hadu ar puway. To kijait penriu kin le pen kloy, bad kin wan shadu kathem Jehoshaphat, na bangan sa syong bishar hangne ya kijait penriu na baro saudong. To shim ya karashi, na ba ka jingod kalabyang por, kirung banyu, na ba ka kor kemwan kaladab. Kijindiang kilashlay hadu kata kajingdakat jongki ir upat benriu hagathem jing bishar naba kalajan kasni utrai hagathem jing bishar kasni badubnai kiladum bad kiklur kimpernai shu utrai ukerhu na Zion badupensno ya kasurjung u na Jerusalem kumta kapneng bad ka kendo ki kenyu Henry utrai ulong ka jakari yala kipat ka kod ya kipat ka Israel hangta pinsate bangalong ublei kenrat jongpi ubasyong hazion ulum pukhuj jonga ka Jerusalem kansalong ka pukhuj bad kinong way nong ar kin om yat lentishu naga Tihakata kasngi ki lumba kin sajren da kawan batyang bad ki lumren kin satut da kadun bad ki phutwa baro jong ka juda kin satut da ka na ka ying utrai kan sa kersoy ka po liu pat kan sa ay ya ka them shittim ka Egypt kan sa kala rikenja bad ke Edom kan sa kala riklaw na mar kila le daka ya kipat ka Juda na mar kila penplay ya kasnam balui ha ka ri jongki Henry ha Juda an sa syong briu shi junom bad ha Jerusalem pateng la pateng benriu ngan sa penhyar kapun ya kasnam jongki pan ngan om pelat jem ya ki riu smiu bad utrai un syong sa hazion ktien jong utrai kasam khandai phu nyo kadkhot iwei hadu ar san hadu henriu bad khatwei hadu khat ar utrai ulong sim to shat kmen ko perthei to ya kmen phi ki dolen nong kaduriaw ulo bad ka jingdum sanya ka jankop jong u ka hong bad ka jingle hong ka khet jong u ki lumba ki kum kapthing hakmat utrai kaperthei baro ki beneng ki pen bana ya ko hok jung u ki jat ben riu baro ki yoi ya ka burom jung u ka shat ka jing shai ya ki bahong bad ka jing men ya ki baben ka do nun to shat kmen ha utrai phi ki riu hong bad to ai ngu ya ka kerteng bokhu jung u ka gospel kat kum udukas bukhuit kalandong ka bakhatway kadkhot arpu hinyo hadu arpu pra haba u Jisu ulala ong yakane kawai ka kanthei napdeng upat ba kalaperta jam hau sukakmi kabalapun badla ai bun yame Henry u Jisu ulapai ktien khamsuk kito kibasngap ya ka ktien ublei bad kibako ngu yaka ka gospel jong utrai